MeghalayaPost.news Ki babun ki Ïing ki sem bat ki jing tung jing tep menta ka stem jong ka arpoi tarik Eriong hajar apun riu hagapor kumba shibije Ïing ki la sha penjot bat challenge shop ha ke Eriong ka bajur kabuan ringkat uslam ha ka bakatu ni ki snong ha ka Thaiñ Rambrai bat kamtam ha ka snong maulang ba ka badan ka jing chngai kumba 100 kilometer na Rambrai ba ha ba west ka hills ha ba yo ban kran ba sada ka snong maulang ba ulai tu bana ka jingwan shop ka ni ke Eriong ki dan hadu arpo tadi kilong Ïing ki bala sha penjulor bat kantub ru ya ka Ïing mani jong ka balang presbyterian maulang ba bat ka Ïing school jong ka maulang ba LP school laya thu ru bagani ke Eriong kalakta jori ka wi kalong Ïing ki bala Mynsaw hadu saw Ngut bakantup yau kpa ka kmi badan Ngut ki khun bala pankit no sha civil hospital nong stoin bansha sumar kumbala thu do sodar snong ki te ki bala Mynsaw la tep kerteng kumba karmilios lengdo kpa lai khandai snam karta ka kong basi dalin karbani ka kmi lai post nam karta u ribok karbani khalai snam karta bat sungan bor karbani khandai snam karta ki bade ki khun bad yau ribok karbani lapan kre bankit no sha shillong na ka jing Mynsaw jur Lọc cắt này tôi còn chia dah mudah kan MeghalayaPost.news